Na ka jingmih ki jingkynthoh na ki katto katne ngut ki nongshong shnong ka shnat Raid Tynring halor ka jingbam sap ba palat 50 klur ïa ka jingdie jaka u Bah Waddington Nongrum, Sirdar ka shnat Raid Tynring, na ka liang ka dorbar ka shnat Raid, ha ka 2 tarik u Ïaïong 2026 ka la mih shakhmat ban ai ka jingpynshai lyngba ki seal deed halor kane. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Waddington u la ong ba ka jingkynnoh bam sap ka dei ka bym don nongrim bad ka bym ïahap satia, da kaba pynshai ba ïa ka jaka kaba don kumba 50 ekar, ka dorbar shnong ka la shong da ka dorbar ha kaba ka la mih ka jingmynjur na baroh ki liang ban die ïa katei ka jaka ha ka dor kaba 50 tyngka shi square feet sha u Bah Stanning June Lyngdoh Mawnai, kaba kot dor kumba 10 klur 89 lak tyngka eiei. Nalor kata u la ong ruh, ha kaba ïadei bad ka jaka kaba 35 ekar, ïa katei ruh ka dei kaba la dep ban shong da ka dorbar, ha kaba ka la mih ka jingmynjur ban die sha u Bah L Kharmalki ha ka dor kaba long 150 tyngka shi square feet. To na ka liang jong nga kum u Sordar jong ka shnat Raid Tynring, da ka mynsiem kaba sngewkhia nga don ban pynshai sha ki lad pathai khubor ha kane ka por. Ha kaba ïadei bad ka jingkynthoh jong u Shelson Nongbri ïa ka jingdie ïa ka jaka ha Tynring. Bad kato ka jingpynbna ka jong u sha ki lad pathai khubor kaba la saphriang ha ki social media ka long kaba u shu thok bad shu kor. Kam dei ka jingshisha. Bad hangne ngi wanrah ïa kane ka jingshisha ba ka don ha kaba ïadei bad kane ka jingdie ïa ka jaka, kam dei ka rai ka jong nga u Sordar lane u Secretary, hynrei ka dei ka rai jong ka dorbar pyllun. Bad ïa kane la rai ïa ka ha ka 20 tarik December 2022 ban die noh ïa ka jaka, shi bynta jong ka jaka jong ka shnat Raid Tynring sha uno uno uba lah ban shim ïa kane ka jaka. Bad ïa kane ka rai dorbar, da ka dorbar jong u paidbah la rai ban die ïa ka 50 tyngka shi square foot. Bad ïa kane la die kane ka jaka ka dei ka 23 tarik April 2022 sha u Bah Stanning Lyngdoh Mawnai. Ka dor jong ka ka long 50 tyngka shi square foot. Bad ka amount baroh ka long 10 lak, 10 klur 89 lak. Kata ka dei ka jingshisha kaba ngi die ïa kane ka jaka. Bad ka jingkynthoh ka jong u pyrshah ïa ngi pat ka long ba u ong ba ngi die ïa kane ka jaka 250 shi square foot. Bad ka poi, ka total amount ka poi 50 klur. Bad u ong ba ïa kane ka pisa la sam sha ki paidbah 10 klur, bad kaba sah ka long 40 klur. Bad hangne ka jingkynthoh pyrshah jong u ka long ba u kynnoh ïa ngi ba ïa kata ka pisa la pyndonkam bakla ma ngi. Kata ka dei ka bym don nongrim bad ka bym don kano kano ka jingshisha halor ka jingkynthoh jong u Shelson Nongbri. Bad na ka liang jong ngi, ngi pyrshah jur bad ngi pynrem jur ïa kane ka jingkynthoh jong u, ïa kaei kaei ka bym shisha. Bad ngi don hangne ruh ïa kane ki kot ki sla, ïa ka dulir kaba ngi die sha une u Bah Stanning Lyngdoh Mawnai ha kane ka dor. Bad ka jingheh jong ka ka long 50 akar. Te halor jong kane, kaba na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnat Raid Tynring, paidbah, ngi pynrem jur ïa kane ka jing, ïa kaei kaei kaba u ïalam bakla ïa ki paidbah, ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Ïa kata ka dor ba u die 250 tyngka, ngim tip namar ba ha ka jingdie jong ngi ïa kane ka jaka sha u Bah Stanning ka long beit 50 tyngka katkum ka rai jong dorbar. Hynrei ka jingdie jong u Bah Stanning pat sha ka sorkar, ïa kata ngim tip la ka dei 250 lane ka dei katno ka dor ïa kata ka jingdie ka jong u. Te ha kane ka por ban shu pynshai ba lada nga die ïa ka jaka sha uwei pat, ba lada uta uwei pat u die pateng sha uwei pat u briew, bad ïa kata ngan ym lah ban tuklar ma nga ha kaba ïadei bad kata ka jingdie jong u sha uwei pat. Te halor jong kane ka nongrim ka jingkynthoh jong u, ba kane na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnat Raid Tynring, ngi pynrem jur ïa u bad ngi ai ruh ka jingmaham balei ba u tuklar ha kaba ïadei bad ka kam shnong kam thaw jong ngi ban than madan sha ka pyrthei ba baroh, ba ki briew baroh kiba peit ïa kane ka social media ki kynnoh ïa ngi ba ngi leh ïa kane ka kam, ka kam thok, ka kam shukor. Bad haba ïadei pat bad une u McDonald Mylliemngap. Namar ba une u dei uwei na kine ki thymmei jong kine ki 17 kur. Bad ka la don kane ka election, ka election kaba la dei ban pynlong ha kane u snem 2025, ka election ba la dei ban pynlong ha ka 24 tarik jong u May 2025. Hynrei la ïoh noh ka jingpynsangeh na ka liang jong ka council. Bad dei halor jong kane ngim shym la lah ba la pynlong pat ïa ka ha ka 7 tarik jong July 2025. Bad dei ha kane haba la pynbna ïa ka result da u Syiem Khynnah jong ka Hima Khyrim, ba une ha ka result kaba la declare ba nga u Sordar, nga u Worthington Nongrum nga ïoh 824 vote. Katba u McDonald u ïoh 39 vote. Bad dei hangne hadien ba u la rem na ka election, bad ïohi hangne ba hadien jong ka election une u don ïa kane personal interest da kumwei pat, kumno ban pynmih ka jingkynrum kynram, ban pynmih ïa kane ka issue ha kaba dei kumno ban wanrah ïa ka jingpynpait pynpra hapoh jong ka shnong ka thaw. Te dei halor jong kane kaba na ka liang jong ngi kum ka dorbar ngi pynrem jur ruh ïa une u McDonald Mylliemngap ba long uwei na ki nongshong shnong kaba wanrah ïa ka jingeh hapoh shnong hapoh thaw. Bad haba ïadei pat bad kane ka jingjied da kine ki hynñiew kur, ngi na ka liang jong ngi kumba la pynshai ka social media ba ha ka 2018 ka don ka jingjied ïa u Sordar Shnat Raid Tynring, la jied da ki paidbah nongshong shnong kiba 18 snem shaneng, kynthei bad shynrang. Bad kata ka dei ka jingshisha ba ha kato kaba nga ïa contest bad ma nga lem bad u Bah Aikom Lyngdoh. Bad ha kato ka jingïaleh ha ka election ruh la declare ïa nga ba nga la jop kum u Sordar jong ka Shnat Raid Tynring. Hynrei ka don kane ka jingkylla katkum kane ka order jong ka District Council kaba la mih ha ka 6 tarik jong u November 2024. Katkum kane ka order ba ïa ka Shnat Raid Tynring la phiah ïa ka ha ki ar bynta, kata ka dei ka shnat u Sordar, ïa ka Shnat Raid Tynring bad ïa ka shnong Tynring. Ha ka Shnat Raid Tynring ban jied ïa u Sordar jong ka Shnat Raid Tynring ka long da kine ki 17 kur. Bad ïa u Sordar jong ka shnong Tynring pat ba lah ban jied da u paidbah nongshong shnong baroh uba don ha ka shnong Tynring. Te une u McDonald u la long uwei na kine ki thymmei kur jong kine ki 17 kur. Bad nalor kata ruh na ka liang jong ngi ka dorbar ngi la pdiang ym tang kita ki 17 kur, hynrei ki don sa kiwei pat ki hynñiew kur ruh la pdiang da ka dorbar paidbah. Bad ïa kane ngi la phah ruh ka constitution, ka don kane ka constitution kaba ngi la rai da ka dorbar pyllun ba kine kiwei pat ki hynñiew kur ruh kin long kumjuh. Kin ïoh ïa kata ka bhah, kin ïoh ïa kata ka bynta ïa ka jong ka raid baroh naduh ka jaka, ka nongrim ïing bad kiwei kiwei ki jingïoh bynta kaba ki don hok. Bad ngi la pynrung ïa ka ha ka constitution jong ka dorbar Shnat Raid Tynring. Bad kaei kaba mih nangne ka long ba une u McDonald u kdew ïa kine ki 18 snem shaneng. Bad u ong ba ha ka Khyrim Act ruh ka long ba ka kdew 18 snem shaneng. Hynrei ka long ba as per customary practice. Kaba ngi don la ka jong, ka Shnat Raid ka don hi la ka jong ka riti ka dustur. Kumba long lem kiwei ki raid kiba marjan jong ngi ruh, kiba ngi tip ïa kata ba ka don kane ka, ka don la ka jong ka riti ka dustur. Ba ma ki hi ki dei tang ki thymmei kiba lah ban ïoh ïa ka bhah jong ka raid. Hynrei kiwei pat ki lah, kiwei pat kin ym lah ban ïoh ïa ka bhah jong ka raid. Te kane ka jingleh jong ka District Council, ka jingleh jong ka, kaba kynthoh ïa ngi ba ka don kane ka jingdie pathar ïa ki jaka ki puta hapoh ka Shnat Raid Tynring. Bad dei kane kaba wanrah ba na ka liang jong ngi kum ka dorbar Shnat Raid Tynring, kum u paidbah nongshong shnong ki baroh kawei ngi pyrshah jur ïa kane ka jingkynnoh jong ka council ba ma ngi ngi don kita ki jingdie be-aiñ ïa ki jaka ki puta. Te na ka liang jong nga, nga buh kum ka jingmaham ïa kito kiba pyrshah ïa ka rai jong ka dorbar, ïa kaei ba ka dorbar ka la rai. Hynrei na ka liang jong ki, ki dei ki nongpynjot, ki nongpynpait, ki nongpynpra ïa ka imlang sahlang bad ïa ka shnat Raij hi baroh kawei. Ka jaka ka long phi die kane ka jaka ka dei ha u riew shimet kumba phi ong. Te kum katu ka RTI ka pyni ba ki die 250, ka mut katu kam dei ba die ka shnong sha ka sorkar. Hooid, haba ïadei bad katu kam dei ba ka die ka shnong sha ka sorkar, hynrei ka shnong ka die beit sha une u shimet, sha u riew shimet. Kaei kaba pynlong ïa ka dorbar ba kan die sha une u riew shimet ïa kane ka jaka 50 ekar? Hato ki don kino kino ki jingdonkam ne ha kano ka rukom? Ho, ngi don namar ba ka dorbar ka rai namar ka jingdonkam jong u paidbah. Te ngi donkam ban die, ngi la rai da ka dorbar ba uno uno ba lah ban shim, la ka dei ka tnat sorkar lane la ka dei u riew shimet, kaba ngi la ïa rai ban die noh shi bynta ka jaka jong ka raij sha uno uno ba lah ban thied ïa kane ka jaka. Ka dei ka rai jong ka dorbar hi. Te kaba don ruh ka jingkynnoh kaba ong ba ka la don ruh ta ka jingdie ïa kata ka 35 ekar, hato ka dei ka jingshisha kata? Hooid, ka dei ka jingshisha ïa kata, kaba ïa kane ruh ka long hi kumjuh ba ngi die sha une u shimet. Phi lah ban ai kyrteng uto u briew ba shimet ba phi die? Ho, ngi lah ban ai ka kyrteng ka jong u, dei u Bah Lashlan Kharmalki. Hato kane ruh kawei ba phi die 35 ekar, hato ka dei kata ka jingdonkam ha shnong ha thaw lane kaei kita ki jingdonkam kaba phi hap ban die ïa ka jaka, hato phi la khot ïa ka dorbar ban ïa phylliew jingmut? Ho, ïa ka die ruh namar ba ka la don lypa kane ka rai jong ka dorbar. Bad kane ka rai jong ka dorbar ruh kaba la shaniah ha ka executive committee, la ai bor ha ka executive committee ban pynïaid ïa kane ka kam. Dei halor jong kata kaba ngi die ïa kane ka jaka. To phi kynmaw trai mynno kata ka dorbar ka shong lane ka ai bor ha phi ka executive committee? Phi Ka dei ka 20 tarik jong, 11. Oh, 11 tarik u December. December 2022. Ka mut kane ruh phi die ha ka dor katno? Kane ka dor, kane ngi die ha ka dor 150 tyngka shi square foot. Ha kawei ka liang u Bah P Nongrum, Secretary ka Shnat Raij Tynring, u la pynshai halor ka jingmih ka huri hura ha katei ka shnong, ha kaba u la ong ba ka Dorbar Shnat Raij Tynring ka la pynlong ïa ka dorbar shisngi shuwa ban bthah da ka KHADC namar ba ki pyrshah ïa katei ka hukum. U la ong ba ka KHADC ka la phah ïa ka shithi sha u Syiem ka Hima Khyrim ban bthah ïa u Bah H Mylliem Pdah ban pynlong ïa ka dorbar ha katei ka shnat raij, ha kaba u la pynpaw ba kumno u briew u bym dei ei ei un lah ban pynlong ïa ka dorbar haba u sordar u don, bad kumta u la ong ba kane ka dei ka jingleh bakla jong ka council. To kum ban shu bynrap ïa kaei kaba la pynshai na ka liang jong sordar, ka long ba ha u snem 2018, ha ka por ba jied ïa u sordar jong Shnat Raij Tynring, ka dei ka jingshisha ka long ba la jied da ki paidbah nongshong shnong kynthei bad shynrang kiba la dap 18 snem shaneng. Hynrei ha u snem, ha ka 6 tarik November 2024, na ka liang jong ka District Council ka la pynmih ïa kane ka order ka long ba ïa ka Dorbar Shnat Raij Tynring la buh ban don ar ngut ki sordar. Uwei u dei u sordar jong ka Shnat Raij Tynring, u ban peit bad synshar ban khmih ïa ki shnong kiba don hapoh jong ka Shnat Raij Tynring. Bad ha kajuh ka por ruh u ban peit ban khmih ïa ka khyndew ka shyiap hapoh kane ka raij. Bad u sordar shnong ba la pynpaw ka long ba ki nongjied ki long ki 18 snem shaneng kynthei bad shynrang, ki nongshong shnong baroh. Bad une u sordar jong ka shnong Tynring un long u executive member sha kane ka Dorbar Shnat Raij Tynring. Hato ka jingmih ïa kata ka Shnat Raij Tynring, hato ka balei ka don kano kano na ka liang ka Dorbar Raij Tynring hi kaba leit ban dawa na ka District Council ne ka pynmih ne ka shna hi lane ka phiah hi ne kata ban kham shai? Ban kham shai kata, namar ha ka Khyrim Act ïa ka Shnat Raij, ba mih ka kyntien Shnat Raij, ki dei ban don ki shnong hapoh jong ka. Bad uta u sordar jong shnat raid jong kano kano ka raid, ka mut u synshar ïa kita ki shnong hapoh jong ka shnat raid. Te na kata ka daw ka long ba ka shnat raid Tynring ruh ki don kine ki shnong kiba hap hapoh ka jingsynshar jong u sordar shnat raid. Te na kata ka daw la pynmih ïa kane ka order kaba long ban jied ïa u sordar jong ka shnat raid Tynring kan long da kine ki thymmei kur kiba long ki nongseng shnong bad ki nongseng ïa kane ka raid. To ka mut kumba long mynta, to ka mut da ka long hato rukom, ka mut hato kane ka Act jong ka Hima Khyrim ka treikam ne kam treikam hangne haba ka da la ka long hato rukom? Kumba long mynta, hooid ngi bud ïa ka Act, namar ba katkum ba ki pynpaw na ka liang jong ki ba na ka liang jong ka Hima ka ïaid lait ban pynlong ïa kane ka election ban jied ïa u sordar jong ka shnat raid Tynring, da kaba ki base na ka section 19 jong ka Khyrim Act, ka long ba ha katu ka section 19 ka la kdew shai, ka long ba hooid ka mention ïa katu ka kyntien Khasi Adult. Hynrei ka don ruh kyntien hangtu ba ong or prevailing practice, kaba mut ka jingjied ïa u sordar shnat raid Tynring ngi shim na katei ka riti ka dustur kaba la ju jied naduh ki por ba mynshuwa. Namar ban shai ka long ba ha ki por ba mynshuwa ki nongshong shnong kiba shong ha kane ka shnong Tynring ki dei hi na ki tang kine ki thymmei kur kiba la mention ha kane ka order. Kham hadien kin sa wan kiwei pat ki kur lehse kiba wan ban shong shnong ha kane ka jaka. Te nga i ba ka la don ruh ka jingong ba na ka liang ka District Council ka la phah ïa ka shithi sha ka shnat raid Tynring ban pynlong ïa kata ka dorbar ha ka 31 tarik. Hato kaba i ba pynlong pat ïa phi, pynlong noh shuwa ïa kata? Hadien ba mih kane ka order na ka District Council ha ka 27 March 2026. Kane ka order ka hukum ïa u Syiem ban bthah ïa une u Ham Silet Mylliem Pdah ban wan lum ïa kane ka dorbar pyllun ha ka shnong Tynring ha ka por 1 baje ha Community Hall Tynring. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pyrshah ka long ba u don u sordar jong ka shnat raid Tynring ïa kaba la pynkup bor ïa u da ka sanad. Na kata ka daw, na ka liang ka jong ngi, ngi la shim ïa ka rai kaba kyrkieh na ka Executive Committee ban lum ïa ka dorbar ban pynshai ïa ki paidbah ban pyrshah halor jong kane ka jingwan ïuhroit jong ka District Council. Haba don u sordar jong ka shnat raid Tynring uba la pynkup bor ïa u da ka sanad, balei ym bthah lyngba jong u ban lum ïa ka dorbar? Bad katkum ka jingpynshai ka jong ki hapoh social media ka long ba kin wan ban pynshai haba ïadei bad kita ki mat kiba don na ka liang ka jong ki. Hynrei katkum kane ka order phi i kam don kano kano ruh ka mat. Kane ka agenda ba kine kren. Bad kim shym la pynpaw hi ruh ba na ka liang ka jong ki kin wan ban pynshai ïa kita ki mat. Te dei halor jong kata na ka liang ka jong ngi ka dorbar shnat raid Tynring ngi pyrshah jur haba ïadei bad kane ka order. Kum ban shu ai nuksa mo. Ka long ba lada u governor u phah ban lum ka special session ïa ka District Council. Lada u Bah Prestone Tynsong, u minister jong ka DCA, u wan chair ïa ka House. Haba don u chairman jong ka council, kata ka lah, wat ka VPP ruh kam lah ban pdiang ïa kata ka bynta. Namar haba don u chairman kumno un wan chair da uwei pat. Dei na kata ka daw ngi ruh ngi pyrshah jur halor jong kane ka order ka long kaba ïuhroit ïa ka riti synshar paidbah. Haba don u nongsynshar, balei kim phah lyngba jong u sordar ban lum ïa kane ka dorbar? Em, em, em. Na ka liang jong ngi ngim ithuh, namar ba hangne katkum kane ka shithi la bthah ïa u Ham Silet Mylliem Pdah. Ngim tip, ngim ithuh u dei uei. Namar khlem mention hangne. Na ka liang ka jong ngi ngi shu ïoh jingtip ba ka don ka jingujor hapoh District Council. Te na ka liang ka jong ngi, ngi la buh, ngi la pan certified copy haba ïadei bad kata ka jingujor ha ka 6 tarik January 2026. Te na ka liang ka jong ngi, ngi ap shi taïew ruh ngim ïoh, ar taïew ruh ngim ïoh. Te na ka liang ka jong ngi ngi la ïakynduh ïa u Deputy Secretary, i Bah Andy Basaiawmoit. Te na ka liang ka jong ngi i ong ba ym pat lah ban ai phi namar ym pat ïoh approval na u EM. Te ngi ap biang, shi taïew ruh ym ïoh, ar taïew ruh ym ïoh, ngi leit ïakynduh ïa u EM. Te leit ïakynduh ïa u EM, u EM ngam ïoh ïa kata ka shithi. Te kata ka jingïakren i la mad ban ai ïa kata ka approval. Bad na ka liang ka jong i la ong hi ïa nga, Sa phone ïa nga 12 baje. Te na ka liang ka jong ngi ngi ap. Shi taïew ruh ngim ïoh, ar taïew ruh ngim ïoh. Ngi leit mih biang. Bad haba ngi leit mih biang, na ka liang ka jong i, i ngiat sha ki officer ka long ba ki officer kim lah ban maintain ïa ka file. Te na kata ka daw ka long ba na ka liang ka jong ngi ngi sah ha ka lyngngoh. Kumno kata ka complain ka wan, tang ha u bnai December katkum ka jingtip ka jong ngi, ngi pan certified ha u January, ki ong ba ki officer kim maintain ïa ka file. Na kata ka daw ym pat lah, ym tip hano ka don kane ka jingujor. Te na ka liang ka jong ngi, ngi shu sah ha ka umdum ha ka lyngngoh, hynrei ka shu mih pat kane ka order kaba bthah ïa une u Ham Syilet, bthah ïa u Syiem ban ai bor ïa une u Ham Syilet ban wan lum ïa kane ka dorbar hangne. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pyrshah, bad na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ba lada ki wan hapoh, ki kwah ban wan hapoh shnong Tynring, ki dei ban bthah lyngba jong u Syiem ban ong ïa u Sordar ban lum ïa ka dorbar. Na ka liang jong ngi ngi pdiang sngewbha. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.